Nagaliang kajong ki-obsas, kitip pa, ya kinu kidukan, dari kinu kijatkan, kiba kidai bat siu, kipitak, bat kinu bat kijatkan, kiba pat dai bat siu. Kat no kajong yok kajong ki kiba hat bat siu, kat no kajong yok kajong ki kiba pat dai bat siu. Dan nagaliang kajong kila kham skau tho kham bah, namar kila tarai bon sama kani kakam. Tinggal tarai bakani kakam, ya kabala sam shi kidukan poidong, la sam shi kidukan kibaret kibaria, kiba kajong yok kajong ki kalang pangsis pa aspa tingka haga sisi. Nasngau bakani kakam, kala dai kakam kaba pencak burom, ya ka konsel kajong ibarat kawai. Namar maki kitip kham bah ya kata, om dai bakim tep. Wanam ong ba kini kilale dai namar bakajing komtep kajong kitip kan no rangkam kan no kajing trai kajong ki bakidon kam basiwi ke pitak kan no kajing mi kajong ki hakisisam ki hak basiwi ke pitak herbe ba kipai akipor ki ba machwa ye kidukan kwaidong om jodon ban sami kita kinotes ye kidukan ki barat om jodon om jod sami kita kinotes henrai balai kajiaran khat tang hakani kapor ka menta hakajing alam jaga voice of the people party dai namar kata ka voice of the people party ka yang kan ngrem ka bakhoi nadu kapor ka basdang hadu kani kapor ka menta hadu kipor ki ban sawan dai namar kata ka voice of the people party kum bakla pen bana ya kata ka jipet bana ka jong ka bangin trai kan ngrem ka bakhoi dai namar kata ka khot ru ya kini ki-obsas, ya ka bakin ai, ya kata ka jipeng syai, balai bakit sam, ya kini ki-notice. Dai namar kata wat mong smok pala kung waipat, ba lakhot yaki, ban ai ya kata ka explanation, henry hap ban le ya kata namar baki yait lat, ya ki an ki kendon ke jong ka council. Masa chaman tang kini ki kentian ki ba kendian, ko blai shibon na ka bata ki isi, ya ka bala ban penbet, kamploy ya kini ka kam, bat ya ka ba kam sham ladon chu kano ka jing wet ki jingwo ya ki pai ba kam tam ya ki ba hap ka ka jong ka jing shim khia ka jong ki kalong kala ya ka ban wara ya ka jing bai ki ko blai shibon.